Palat arspa tylli ki Longiing na shnong Thadialong kila Pdiang daga jingkmen ya ki song Jain belai sngewbha hau ni snem thymmai ar pusau daga Don Bosco Media Network Youth Center Laitumkhrah haka khatsau tarik ukala lengkot haka jingialam jong director Rev Phadar Michael Markri haka jingsynran jong kynhun DBMN bat katto katne ngut ki rangbah ki longkmie bat ki kynhun Samla na Parish Laitumkhrah. Shuaban sam padba ya ki song Jain lapan mentai ka Mass Bakhuid Rev Phadar Makri barashim benta de ki spangut ki padba na ka ni ka shnong haka jing batai ya ka ktien jong Blei haka te ka sngi u Phadar Makri ulapan kan mau ya ka jing khot jong Blei ya u Samuel ya u Petrus bat Andreas banong kinong tre na ka benta jong u watla kilong ki briu ki batlot bat ki baduna ha ki babun ki liang haka long briu man briu Kaba Kongsan haban shashkor haka jing khot jong Blei kalong ban kongu ban but klem dabu kanu ka kendon kaba tam nalor kani kalong ba Blei un sa pendap penbiang lut nadong shadong ya kita ki jing duna jongi hadian ka Mass Bakhuid la sam lut ikisong Jain che ki Longiing kani ka shnong kat ki balawan ban Pdiang sngewbha ya ki da ka jingkmen bat jing sngongu ki longkmie longkpa ki kynhun Samla bat ki hebred kila Pdiang ya kini kisong Jain belai sngewbha bat ra shala ki ying kisam ki visiting sister of Don Bosco VSDB na Hubert Memorial School Thadialong kila rap ban sam padba ya kisong Jain ha kani kasngi ka kynhun DBMN kalawan pai na Thadialong Laitumkhrah da ka jinghun mensim ba kala le ka wei ki kamba bha ha kani kasngi Malaysia jar ngu ya kani jing Pdiang borom jong pi yangi ngai ku play kini ki parlok chungi ki bawan po Shillong ru ki bahing sem chungi ki bahing sem jong Don Bosco Youth Center badru kini ki staff chungi ki Don Bosco Media dei maki ki ba pelum pelang kini ki jing ai mo kim dei ki Jain ki ba thymmai hoi dot ki Jain ki ba thymmai ru ki Jain ki ba ki wei ki para bangi kim pendon kam shu hayeng sem ki wanra she Youth Center kini ki staff jungi na Don Bosco Media ki belum pelang yaki but ngi penpoi sya kan ka shnong tingai ku Blei ru yaki kat ba ngai ku Blei pi baro mentakas ngi yo sngo ka jing pule ka banengkong badu na ka gospel shapang ka jing khot yo na se ka jing khot jong Blei na ka banta jongi ru na Shillong ban poi shane ban le ayu ban yo ma te ka jing I jong Blei haba Blei u khot un ai kata ka jing mat jong ka jing it ka jing suk ka jing kmen dan PGE bengi ki bawan na Shillong ni suk ni kmen na marba yule se ka jing khot jong Blei ban poi sha ka ni ka shnong be jong yi badru ka jing poi jong pi sha ka ying mane yule se ka jing khot jong Blei hoi ha ka ban kong yong dan ki trying ki badan ki Longiing ki badan na po Thadialong Tendai sister ong nga ngin penlong na kamas ki banajan ru ki mat yawan na ka benta kamas te kata ka jing khor jong Blei ka buan ba ka sur jong instar superior yo lese mning yo sngo kumno yo Samuel u Blei u khot license lai wat te ka jing poi jong pisha ka ne ka Mass Bakhuid yo lese ka dei ka jing khot jong Blei na sur jong Blei kabawan lengba sister superior lengba kini ki sister lengba lengba palang lengba kini ki wahe te kata kini jing khot jong Blei u khot bat kasyong hangi kumno bat jubab yang kata jing khot jong hoi teng u Blei u khot ha ka sur jong wangel ha ka sur ka ba jem not ha ka sur ka ba jai teng u Blei u khot ru ha ka sur ha ka dur jong ga jing ga jing stong kasyong patanga ba napi kumno bangin jubab kum ka jing pule ka ban kong manegi yo so kumno u Blei u khot yo Samuel u klempar yo angel u pha da kasur hendrai u Samuel kum bakul mar jingmut manga u Samuel le la kul mar jingmut hadu boleh keli yo pai jungu wang mi khot yanga u pai yu ong aklem khot u Blei u khot inga ba de pi ha ki ru kom ba per yo na se pi u khot aga sur jong ulok jong pi kini ki longkmie ki ban hang u khot pi aga sur jong ulok pa bo bu ai ulok pa bo kum ne kum tai u batakai ba shutia
Yusai kata kadi kesur jong Blei ke bawan nak dur jong uta. Kenang ba kata ka jing ke bawan nang ba longkpa ke jing sitong ke bawan nang ba ilongkpa kan pen perkhat yangi kan penjan cucu yangi yang Blei syau Blei. Namar tang habang ia kedu ia ke jing insa kan mau ya Blei. Nakadaw ke gospel ke bangi yo sngo mene ujisu wong kumno ya u Andreas bagyo tuwe yo sunran wong ale wan saban nga kikeliu ko rabai ha mesa ujisu wong ale wan banpe tipinong ujisu mem yungo ujisu don yen usa asem masi usa hang ne hang tai Henry habo khot igini kesenran jong yuan yong ale wan pe kabongot ale wan ikedu ikijing pe ngatia surok pe ngatia ahmadan umdon jan umdon nep pada bakini ki armot kesenran kilai omat ya kata ya kejing ya kejing stom wan des ule kumno ule ya kendu ya Petrus wong ngila kendu yu Mesaya ngila kendu yu Mesaya tikala pendai katain ujisu khot yenga bade pi Blei khot yenga bade pi ha ka jing ha ka jing pang ha ka jing stom bat lada ngisngap kum kitu ki arut ki apostol mene ki sendran mene lada ngisngap ya kata jing ong jong ujisu ya kata jing khot jong ujisu lada ngibut yu lada ngidon rengkat badu ha kata jing ha kata jing stom in lap yo Mesaya unong penim lada u Andreas ha jaka ban khot yu Simon bertuwe u sendran jong Yohanes habaki i bo jisu utia hamadan don ying don sem ngam tarai yu Andreas ngong yau pet yau Simon nong ngilalap yau Mesaya ngam tarai nong kendai namar ba ula sa ba jisu haktu ka kemit haktu por ula yo mat ya kata jing i jong jisu kata jing tia hakendo ne ka jing tia haplau ne ka jing tia klem ying klem sem kam don shu ka jing namar ba udon madu Blei de kata ken ka mga kwa ban ong ipiru ha ne klimat u Blei u khot yang nga ba de pi ha ka rukom ka per ha rukom jong ka jing ka jing stom ha ka liang jong ka jing sukuru yo lese ha ka dur jong angel ru yo lese ha ka dur jong aptip ha ka dur ba per sngap abang ni sngap ngide ban sa ba du jisu habang ni sngap ngide ban sa ba du jisu Sahabat Jisu kam dei tang kejing sup kam dei ka basuk pinang ye kendu shu shibun kejing bat ababi kendu ye kejing hang ta ken pinsa lap shisha kai kumot ayu Jisu kamot ayu Blei Shem Lasumi situng Pring situng Kongka situng IB merciang Joy merciang Rengkat lang dahang situng Cinti situng Bless pasti One. Halo Rwanda Smart ini kong Omida Hunlang Mary Kmen Ciwan Mary Kmen tau very good Sabina Iwan Sabina Iwan UM Black Sound